Paladangi penrit ila dia khamat jong try bangi shifting yu. Ati kinangi yo diang be ya kai kanong yo ka kanong ai ka spa yo diang ka buram bangi yo diang ru ya ka jingim. Ila ban rung ru na ka kelenti ka bakhim ka balam sha ka jingim. Angai try ngir kui pi ni ka por ka bamenta. Ban ai fin long ki bri ki ba la ban shahi kai. Pediang ni ki jing kai. Kalau ada fiong ketin jubling atip lut utau brio kalau akut kata ke speed bon tip ye ketin jubling kamut ulat temen sayap no hero. Reuno no brio bakloi bat ban syai kai kamu ulang be student kamut kata ke jinglong ke jong ke yai temai te man nagasgi. Rita bo ngal atip lut ngal ala lut ngal lehi no kata ke apoi ke level ka bakut no baka bakut ka poi bitang ka jingyap. Akut means la temen. Utau beri ulat temen haga taka jinglong mesim ke juu baka bakut kapoi bisa ka bakut baka taka bakut ka debe ke jingyap. Ngiroi try sa isen pa ni ka por menta ngadap da ka jing suiet je fi we pui baro. Bang ngadap sisa da ka jing kemen ru bangan yo banya kren biang bat pi haga ni ka por ka bamenta. Ngakren ye pi namar ba kumbo bleu la ker khu nga kumbo bleu la it nga kwa ba finyo amat lang ya ke jing kerku ke jong blai ya ke jing eat ke jong blai ya ke jing kentiu ke jong blai but ikata ki ki ba na blai tadai ta kumba ule yang kumba ule ya ke jing shikri na kwa ba mapir finyo pediang lang ya kata kat ba pinang sngap ya ke ketien na kwa ba fin pediang ini ke ketien mangai utrahi unle iki kamba aga jing im ke jong pi berkumtaru pediang song ba fi ke channel jong ka potnet bat nganget bu try un kerkui fi kan ke sngi na kwa an pule kan ke por na ka proverb ar kan ke khot ka basau ka ongum ni ka nong ka jing snoret bat ka jing shepting yau try ka long ka spa bat ka buram bat ka jingim te pleng kadan kan nong ka reward kadan sisha kata ka jing yo nong habangi penrit ila di bat habangi shifting yau try ong ka tin ke jong blayan marka ong ni kanong ka jing snoret bat ka jing shifting yau try kalong ka spa ka jing snoret bat ka jing shifting yau try kalong ka spa ka buram bat ka jing im tading ta ngakwa ban ong ifi ka ni ka sngi ka menta utray la kren lupa lengba ka ni ka tin la da fi penrit ila di hakmat jong try kai kata ka jing penrit pisha yeladi haga jing kai ke jong try fi penrit yeladi haga ta ka jing alam ke jong try fi penrit yeladi haga man ke jong try pada apa fi penrit pada fi shepting yo blai tikna ba bo blai am ker khu ke jing em ke jong fi tadeng ta utrai da ka ba ker khu fi bat da ka ba penroi ya fi lada fi penrit bat la da fi shifting yau try tenita ka bamuti ka jing penhe bat ka jing le meng ka babal ka kran shai kata ba ka jing snowmeng bat kata ka jing sarong kaman ra ye ka jing ku ra ka babal ka kran shai na ka proverb hi khan reu khat prak om ka jing sarong ka ya ashwa ka jing penjot ba ka men sim ka ba snowmeng ashwa ka jing kalon tenita la da snow bang along lada snow sarong bat lada ngi snow bangi nan kam eno bat what you blay rung ngi sarong ngim kongo ngim nget ngim penret ngim kain snap yau bat ngim shifting hero yau kai ka baja ka babel kladap ong lupa lada kata kaya ya shwa mun nadin labut lupa ka jing penjot bat lada kaya shwa kata ka jing snow meng nadin kalawan lupa ka jing penkelon. Padahal kita don kibriu ki belong talented, kibriu ki badan ya kata kasap, ki badan ya kata jingla, ki badan ya kata jingtip, ki badan ya kata jingnang. Balki snow bangan na yung kan yigi way ladang amdan mga kamlong ni kam. Baladang amdan mga sapet na. Bakawan tu ka jing sarong, kawan ka tu ka jing snowmeng. But hakajaka ba ublayo nang kentiu. Oh ya thut no bal kibriu. Teng ya kendo ikikam mau berkibriu kim smutanat pidan pelat ya kasap pidan pelat ya katalan pidan pelat ya jingla Henry mla ban penyadai pat kibriu namar bablai basarong pelat bas ngomeng pelat bangas ngo
tough pelat. Tadeng ta ki briu ski pasuki kinang type kinang ya. Bat gum ta ki du ruat ki kam ki jam ki du no ya kata ke jingken tiu. Bat ya kata ke jingker khu haga jingim ke jongki. Lada de ga sports lada ngi snow sarong lada snow bahe lada ngi snow batip. Bat deng ta si lada de ga sports ngim practice ngiong be ngi la ngabiang ong coach le am ta batai ta. Bat deng ta kata kaman ra jing bahan risuki pasuki kalap no ke jingya. Ki briu ki ngia no pat kum ta ki suki ki ja no na kita ki briu bagi ki briu ki basarong ki sa ha kalenggo la da ka kam ha ka jing train ha ka no la ka da ha ka no profession ha ka no ka jing train la briu ki sungo be manganang pangatip kita ki biet kita ki bamnang kita ki bam ki bahapo jonga kita ki bam ler badeng ka ketien kran mi tan ai bi dan tip mong mano ba sungutelat mano ba sosi mabangangala bangangatip manganganang badeng ta damdan kata ka jing penrit balada ka dan kata ka jing sarong kumta suki posuki haga jakaban nang kiu pat kumta ban la nang her la ka de ka business tang sungo tang ka dukan junga tang ka ni ka jing tray ka junga tang ka ni ka manga unga de lada wan untuk unga am la tikina ba am habaya kani ka jing sarong kibri tang no ki customers ki nya no kibri ki type no ba kumta lada ka layat ka jing sarong ka layat ka jing penjat bala layat chua ka jing sungo meng jing sungo kalo tadeng ta ka laput so ka jing pen kalan ong ka tin ka jong blade tadeng tang ki sungo tu ba ka tin ka jong blade ka ong ni haban septieng yu try bala nang inang ban septieng yu try bala nang inang ban penrit ila dia khmat jong try ka asuk bangin penrit ru hakmat jong kibriu tadeng ta habang inang ban penrit chua hauta ubang yim yu i tadeng ta habang i kongo la habang ngi septieng yu ta ubang yim yu i ka asuk bangi yang i am bangingin penrit ru akmat jong kibriu mde ban septieng i kibriu mde ban tieng makin les ni am ngin ya la ka jong kelenti ngin ya kum pagadai mde bangi penrit sa am to em kamde kum ta henry ngi penrit da ka bangi shaskor ka tin ka jong blay da bangi ko ngo ka tin ka jong blay na do ka donut na do ka mensim but ubriu uba snoret ude uta uba kloy ban sha hikai bo kloy ban sha penbet uta ude ubriu uba snoret bo no ubriu uba sha penbet ba updiang ni kata uta ubriu nang kiu dan preng jangi la dan ba penbet ya ka kam le nom to le am to teng hakan simon kam teng ka khor ka ktien jong tau malik ne tau bala kham nang da ki di ki hapo ki kran ben nga ki nyu ben nga baduk nga bokum tam na tang sungo kum tam tu ubriu akut no tadi ta haba dan nong penbet pediang ni kata da dan ba hikai da dan ba mai nambar bam nang kita ka kam bat ba mai ban penbet lada kadan kum kata am pediang bai shisang ade pen bahas susu ilade ngade ban pen biang susu ilade bangan nang susu in ka kam badeng ta ki briu ki mai fi ki sneng fi dan ki briu ki ba kam halore fi mo ki boss ki jong fi ki ba let's see ki kren ki tin ki ba kam fi balada fi sha ye ka jing kai lada fi sha ye ka jing pen bet tikna ba am ka jing im ka jong fi kanang kiu bet tadeng ta ngakwa ba ong fi ka ni ka sngi Fisha aga jing pen bet jong kibriu fisha aga jing pen bet kam tam ga jong blay ka babal ka kan sha hang ni ba ka ka ba fini odiang ka te ka spa kanong jong jing snoret kadon kanong bat kata ka jing shifting you try ka long ka spa tadi ita fin saru spa ba la ka dei ka ba ka kenja do na ka ba kenja men sim la fi penret fisha aga jing ka jong try fi penret el de kti ba krabor ga jong blay tikna ba u blay un ra fi un kentiu fi haka ya ka babet kandan ka jing kan tiu kandan ka jing ka khu padai ta tin ka jong play ka kran shai ka ta bau ai ka jing ai ka ba khambun ya kita ki ba snoret henry ya kita ki ba snow crow ya kita ki ba snow he ya kita ki ba snow biang ki ba snow tip ya kita ki ba snow la ka babal ka kran shai ka ta ka ongum ni ka ong henry ai ka jing ai ka ba khambun na kumta laong ublay wele persya iki basungo kraw henry iki basungoret u ai ka jinga e hagi basungoret u ai ka jinga e kita ka jinga e ka bomot kumta am bala da film nang makana ram ka shulong la kalong
Fitrai kam ibarat tentang fiong ani kam ibarat ni naik tak ibarat kasyuroi karoi kapisa ka bapiok katulop ka bakendiat roem namar ba pidon sisa ya kata ka jing septing you blay ba ya kata ka ba pi penrit de khmat jong blay em kata ka bakendiat karoi la karoi piok ka jing sem subhana ki breu bat piok ka jing sem subhana blay tadi ta ka kam ka fitrai ka long tang ka dak ana ka jing ku blay on ra nang ni nang tai on ra nang no kasubit la kabit kasubiang la kabiang sudap la kadap bat pahu aga jim ka jonta ubreu uba penret ba uta ubreu uba shepting yu tra ka spa kawan ong ka tin ka joble ngi yang ni ba om na ka spa anre uta uba shepting yu tra ba utahi ubreu am uba penret le khmat jong tra utra ai ka buram ru ong ka tin ka joble tadai tang i yang ni ka tin ka joble ka ong Lai pulih nak kena long besar ke dekat ke Bispo ke anggom ni, nak Jacob ke anggom ni. Tu fin penrit di hak kemat utrai ti un pen krau ya pi. Habangi penrit di how try hak kemat jong try ti un pen krau ya pi. Ba ya ke Jim ke jong Joseph, u penrit be di hakmat jong blay but open red ilde hakmat jong protifa open red ilde hakmat jong ni ka tengah ke jong protifa open red ilde hakmat jong tau nong abendi open red ilde what happening jong kita ki para koidi ki bedan hangta tadeng ta ublay kan tiu yu open power la ka jong ka burom ha ka Jim ke jong Joseph kwa ba nang fi ni ka sngi pom ta nam ti pidan ha ka jinga alti ke bakomno pidan yelade haka apot ke bakumno ne kwa abang fi ke sngi ke bamenta am lada fi penret bi yelade khmat jong trai ka bible ka dat kan lupa hang ni ka ong Matthews kunong bar fulai am ka kran kumni ke khot ke bakhat ar unu de uban pen kraw yelade on pen po unu ru uban pen po yelade on pen kraw dikena be ublem pen kraw yu tau bo penret bo pen po yelade tadeng ta am ka ba nang fi ni ka singi brat no to ki sarong bar khoi ki tip sulang ka to ki sula ka ba hangmai ka to ki jinglong ka ba khlo to ki jinglong ka ba ngomeng brat no kita namar kata kan wan ra tang ka minus point haga jing im ki jong fi sha khatil no dang shadong tani ta penrit ile khmat jong trai penrit ile khmat ki breu khmat ki bahe ki jong fi khmat ki trai ki jong fi khmat ki ta ki trai lang bat fi penrit bat utrayam unkar kui pi ya spa ka pho unkar kui pi ya ka burom bat khin jublai ka ong ru un ai pi ya ka jingim dei tang ki bre ki ba penret ki la ban rung ru na ka ta kalenti ki ba kim ki ba sngo kraut kim la ban lach ban rung na ka ta kalenti na mar kalenti ka long ka ba kim tadei ta bangi penret ile khamat jong trai ka bible ka ong ni tu busut nang ba ka khardop ka ba kim na ba ka kluit ka khardop ka ba jlan ru kalenti ka ba lam mis ka ban jot bon ki bibsut na kata fi kalenti ka bakulut man ya ka bamon man le ka bamon snow he snow kra ka la ban le ka bamon ndra kata kalenti ka bible ka om ke lam sha ka banjot but bon ki bibsut na kata kalenti handre a ka bakim kata khardop a ka ba witru kata kalenti ka ba lam sha ka ban im a ki long kin diat ru ki ba sham ya kata tang kin diat pleng ki bala ban penrit tang kin diat pleng ki ta ki ba Shepting ya ublay. Ya ubam jemnut on ya lam haga jing bishar. But ya la kalenti un hikai hau ba jemnut. Ka Bible ka ong ni he leads the humble mo kita ki ba jemnut ni kita ki ba penrit. Ya lam sya kata ka badai. He leads in what is right and teaches the humble his way. Tadeng ta u hikai ru ikalenti ki jeng u hau ta bas ngaurit. Tadeng ta Rangi penret utram hikai bet hikalenti ki jongo lamda kumta te ladang ya la ka jongo lenti utram ya himame ya imapa bandai ta don kalenti imba bet ayu breu mereka bakut ka poi sha ka jingyap ong ka tin ki jong blai tading tau blai un ya lambe un hikai be kalenti ki jongo ya uta uba penret un ya lambe kalenti ke badai un ya lambe sha ka ta kalenti jong ka jingkar khu tading ta kwa banong ifi ka ni ka sngi Paladangi ngi penret ila dia khmat jong try bangi shifting u atikina ngi yo diang be ya kai kanong yo ka kanong ai ka spa yo diang ka buram bangi yo diang ru ya ka jingim ila ban rung ru na ka kelenti ka bakhim ka balam sha ka jingim ngai try ngur khu pi ni ka por ka bamenta
But I fin long ki brio ki ba la ban sha hikai. Pediang ni ki jing hikai. Pala da fiong ktin jubling atip lut am utau brio am kal akut kata ke speed bon tip am ye ktin jubling ka mot ula temen un sayap no hiru. Reuno lu brio bakloi bat ban sha hikai kamu ulang be student mem omut kata ke jinglong ke jong u ke yai thamai te man laga sngi. Rita bo ngal atip lut ngal ala lut ngal le hi no kata ka apoi se ka level ka bakut no. Baka bakut kapoi bitang ka jingyap. Akut means la temen. Utau brio la temen ha kata ka jinglong musim ke ju baka bakut kapoi bisa ka bakut baka ta ka bakut ka dai be ka jingyap. Rito ai bakat ba finang yo smoke tin jong blai fi ani kata nga kustuna ni nga kloi sisha ban pediang ni nga kloi sisha ban yo smoke tin jong blai ba bangan le e kata kamot pinang dei kum kita ki student ki benang kiu na gawi ka kelas ka gawi ka kelas. Bagum ta finang ye pen thamai yala di kan hala ka sngi. Ktin jublay ka kren gay kren ka juish ka ju ngepli ni ka poru kani ka proverb ka ba arf khundai ne khot arfulai ka ongom ni ka jing sorong ubreu ka penpo ya henry uta uberit haga mensim unyo ka buram uta ubreu basarong te an penpo yu an sa penhiar su yu henry uberit haga mensim le bas ngurit ka babel ka ong unyo ka buram tani da unyo ka buram hangi perthai uyo ri ka buram hakmat ka jong blai. Tadi tak penon buram you blay pen kok ngok yang di penrit lelong bakloi man syai kai lah kadai no blay dan nak brio ya bagi brio pen bet ya fi bagi brio ki kai fi kelenti ke badai bagi kam ki jong fi ha kata ke jing trai jing kata long balakloi ban kok ngok long balakloi ya isya bat to ai ba fin pediang ya kita ki jing kai ki jing seneng ki jing pen bet mengatip tahu bahaya jong fi nak kita ki try ki jong fi ken kam eat kam bon fi blay unang kentiu fi baki ru ken nang kentiu tulap jumpiru kanang he, kam jumpiru kanang biang, tagal kata kinang shania ipi kinang iya jepi, bergum tagal jingim bagan jadok, jing kerku, kum jurut nak mat jong belai, ya kata keburam mat ike jingim. Try kerku ipi ni kepuan nak pak bentuai nam ta jong fi, ini dua. Try ni kepuan ngadap dah jing kemen, dah jing songo ia me try. Ni ka bagi yo banikai yang ni kaktin ke jong me try hakini ki khon ki jong me hakini ka sngi na duai ga gar khu ki wei ko try nang ai bor ki ko try kumba me malong blai bo penret jisu la penret yaldi oh si sham de blai bo kram la penret yaldi hado ka kerdan ko breu ba hado ka ta jinglong hado ka kerdan jong merau oh mela penret pala try bagum ta la kentiu ya me halor ka kerteng baro baga kerteng jisu kasi udam krop borok tlik pla jisu try ai bor ni kon jemer kumba me wa kram me penrit amini kon jemer ni penrit di kin long ki try ki bakloi ya ban sha ki chi kai pediang ki chi kai la ka wan ka tin ka jong me ne try oi ben penrit wa khamat ki breu nga tip ko kuna ka jing kan tiu la tikna be ka jing kan tiu la tikna ka nong jong spa ka nong jong jing ku ka nong ka buram ba ka jing im la tikna be yani kon jemer dwai ka ku no man sim sarong un kan ria man sim ha ga mai man sim khlo baro un kan ria ha ga kerteng jisu ngada hukum amen try nak ku fi in skindu pat la sai ga si ha ka wai pat ki episode jaga pot amen